ki jing pen kre ye kapor Christmas kinde ki bala bandong ba baro ki pai ba ki yo bandon benta kumbayo benta ki nong ablang brod bat ki riu start na rimingi hagapor bakha yo khulung jisu kabamut nadu ki badap ki babiang bat ki bastat ki banang hadu ki baduk ki bajenjar bat kirit kiria ki temen ki kro ki khot jong seng RBYF Eastern Zone haga jinglam jong ba lam prang rumpei ubri presiden uba Edmond Marbanyang ubri general secretary lembat ki khot kila penlong ye ke jinge kendu ye ki riu temen ke thany bat ha ju por kila penlong ye ke jingle ki men Christmas rengkat bat ki nyo pongut ki riu temen dag ba penlong de ke jing ai sung bha di ki chan kup sai lene ki blanket hagene ke sngi laidon lang ru UMDC ke Umroi constituency uba East Nehing u officer in charge ke PIC Khapmara uba SW Pakenteng lembat kiwe Kubur Krismasi kedai baik dia kata kajingi kajing sup bak kajing lek bawah. Yo lese don apren jungi kibang ya dom. Lese don apren jungi kibang ya susi. Hadai hakum kan nikayom. Nange syakmat ai ba kata kajing sup kan wan apren jungi. Bangi neklet no ege. Yo lese nga bayang hane kumun bisi batmai. Kumu khuluk ti jumpi ibahin ke basem. Yo lese nga apren susi ye piro kadi kapor yang ya pi badanga ya kabangin nama larangi sumar ka hukum jong ublay dari don cispa tali hukum kabangin yo man sabren la datang kawai kengi pungken ya kabangin yo ma pi paramadan jungi nginom yo ya kata kujingi bom cukut ai ba kata jingi ai ba kata jingsuk ba ka jingle bobha kansa hanga pi omtang jong ni usnem dadu kani kaski bat nang le syakmat kapoin kabar ngai kuplay advance Christmas si piro ya kabanginyo ya usnem batmai usnem ubasuk pokeben bat usnem ubanginyo karhai ya kata jingkoi ke jingkya bat kamtam ha jingi makanja mingsim bat ha jinglang do ha kamai keji kababit kapapian niyo iba ha kini gisni bat kibanai ke balik no kajing hiran ke pathai gamdai ke bakai kabela kesni kakhai ke pateng kahiat nadong sedong kumta kadi kamram ke junga jumpi ngi kendu kum kine ru kaman lese kadi ke jin tenju ke jong ublai kaba mangam pingi amat hande idong kam man ine yu ngino kam man bu ke jing duai ba do snem bot mai pina pedang ulong bokimen bat bang ai kerhai haga bam kadi bat haga jingim kabaya dei bat jong ublai kapoin ke balai kabanga kuat ban keren kerpang kalong ba ngindai ya kaban ik kamdei banga keren ya kita khot jong RBF kamdei banga ken taingah ni ken kelum ba mangindai ban burom ya kita kilong suwa man suwa jui kilong kikni kitemen kiba no kata bangin burom kang ha for Christmas lagi kuat bangin burom kamdei tah hakan kasni handai nangne kacingin bumanaski ngin burom yaki hak mapun kibenta dol ki het ki berit ki belasan barang ba ki don hapret ki jindunga ki don khotmet ki jumkiru kabangin dai bangi yaki tang hakan kaski bangin ai ka bangket bangin ai kapisa bangin ai otki hak for Christmas dengan kwa ya pi badanga yui piwi bangin burom bangin ta humanity naga donut bangin i naga por sa kapor hak jingim ko jongi kam don ka bakhau tam ban ya jingi ra om don hi ka jingi long le noi hakiki baro aka jingi ka jinga ka jumpi kabasau pakbal kunkut dia ka jingkan ka jinga habang ape yakine kiri romba kimina kimisan kimi bukan hakan ekhimat minta katno kemin sim junga ka kiman
Ini kilong kum kita kipaya jong ka imlang ka salang. Dei maki gibadai kita kipaya kibesan ya ka snong ka thao bujui. Ngimtip hadu kano kita sutong na kabanta ka boher rumpang pulun ka jongi. Hadu kano kita sutong man pulong ka snong kum dei kumbakalong. Kiale yak purmandur bersandur ka lawai gua purnai ka jonga ka jupi. Berkamtam ya ka pateng ka bansawan. Imama hangai don mama pa kong sara. Ubay nagin ba ubang lo senyang syakim lang kasalang. Yalong kum ba snong kum usardar bak sipun gibenta. Kata kalong de namat kadaw kabangi kum ki hep ki barit ki khina ki barang mi menta. Ngimtip ege kambar ba ka jukti. Joka argue bermong circle haju ko joka isen di boy long ye ka program ka ban rakin ani ban in la subha ga advance Christmas de nanun dasim bona ga po habis ko po ngaro ka di publik ko ka pang di sa misi ga ka ngani de kende nan sim ka kani ga gabu bangai ni ki nang ba temen ki long ni kawe ga supa ban kapat tapi ba ai ba kani ka ayong Christmas kan long ka ba kamen ba subha ya baro hiwe de aga juga por ngasim ikani ka lakban tentu ban kapali kuwe kuwe ba subha anda dalisi da sneng kan bahai kon samna jongpi ba hakani ka por ngidi ban nek men aga juga por ngidan ka jimba kne ba ndei ba kin nek kanu ka ban poin sik susi nama bangi na lek kun pambe ni kinya gi ka peduli dumi ban perlong ni kani ka Christmas bat kan ka basnan andre aga juga por ngidan ka me ka cikesan ka jongpi ngaso kumen bu ba mene tang ba to ni ngajo ban ya pajut kti bat thi ki mei ki pai ki mesan pasan ki jona ki para ki jongi ki hap ki badut lang hane ngaso kumen ba ngajo so ya ka kentin ka baong ba ngakeli ya syai ya klan tiong hon ya syai ngaso tenat hidup ban yo i ya kedur ka ba syai ka ba klan ki jongpi ngakermen hidup ba nangni sekbatu pindang yo chuchu yang kemet bakot bakia but ni so chingan kun kesen RBF boy rumbong circle habang yo I ya pi pilong kiding do kishan do jong kishnong ka thau gi jongi kam tam ya ka family boy gi jongi but kumjo ya kesen RBF gi jongi hagane ka por ngashim ya ka kabu pan ai kublai Christmas basuk bat snem tumai bakmen ya pi wei po wei ni don hane kapor hajing sha nampat yo I ngimot van ai ngiong ba kadon kijing ai snopa wat la ide kijing ai ibanet ru ngai yo I ba plan ide kijing ai da ki blanket ngasoto ba ide ibanet nomar kasen jongi kamla ban ai ya paro nomar ngim don nrai top pudiang ya ka knang ba itai kijing ai imat ngi ai da blanket kunta kanwadra ya ka yin kasam kaban sa syong sai syong shnai te kunta priang hiro da do kadok no mansim ku jongpi nang ba ka jing priang jongpi da ka nadu do do mansim kan long ka basai bat ka ba shit ham hayin kasam kunta ka jing don ka jongpi kan pen sai ru ya ka shnong ka thau kan pen sai ru ya ka sengi bodok kan skam ba ka jing don lang ka jongpi nagani ka por syang por ngin sayo mansim ba ngi kum ki lomdien mandien ru ba chisen kaski ngin sa kenjo ya kini kerta ka ba pidon ba ngin sa sopru ba plan pidai kinong sandur pidai kinong penuan dur ya chinong ka thau ba ya ka them ri boy ke chungi te tam kini ki tien kendiat ki ba kendiat na shim ya ka kubu ban ong ba imslam tonang ye imslam ba ka jingdon ku jongpi kanang yai penshik pensngai yang sen hi barok wei ba yang chinong ka thau hi barok wei imslam phi ki ru kemen ki lomdien mandien ki jongi ru ki be don lang ne to nang imslam ki mesan ki pasan ki kini ki jongi imslam ka RBF boy mong circle imslam ka RBF eastern zone ba imslam ka RBF sengkmi barok wei kidon giba khambet khambyang kidon giba khamduna jingyo
Kidon ki bakampiang susu kajing yo. Tileng ba jing ai jing ini blanket kada kala bandai kajing ai beritam. Pila bandan kajing so ba kadai beritam. Kabala bandai ba saus pa basan spa tingka. Henry Karibayut Federation boy mo circle lengba kajing snok tilang jing khot baro. Kilayo ban ya pelang ya kepisa. Ban thiet ini blanket iba saus pa san spa tingka gawai. Kamdai ke besok nama hadu ke pengilis iki keteng kido nadu ribu pramot baro. Kamdai ke besok bangin temi e ka fon naga bentapan ai ini jingrap. Nrai kamdai ke buro ke jingrap nrai ke jing le subha advance Christmas bat phi ki riurang ba juga snong. Bat phi ki badan ke jing duna ke khotmat. Kata kadai ba Karibayut Federation ke kwa banyele subha ha ke ni khidmat ke pemerintah. Dia sikintir ngakwa pan ai min simpat e ki khot jong Karibayut Federation hangne boy rumbong. Ngakwa ba pindon ke jing teli. Berbor ngajukran ngajuang babu halade ha ka positive minded kejumut cepat ka pasai ngimde bandan ha ka negative minded kai ka ba kejingpho ong kiri ustad kyong we ubing ba utmi yaki hajar yaki minantli imat stick ding kendok jumpur but iwe ding kendok jumpur in thang yaki minantli ki ding ba jong ka khau ba khau sang kata ka mot balada hapu ka boy rumbong ru jong ki nongalam ki khot jong ka boy rumbong circle jong Karibayut Federation lane kinu ki team lane kinu ki organization kinu ki kinja group ladang ibu ya ke negative thought ha ka jemut berkat kala ban penduk pendam ya ke group ya ke nu organization kala ban penduk ru ya ke team ka boy rumbong circle ta ai ba ka jemut berkat ki khot baro ngin bu ka positive thought ka positive minded ba kumdo ngin trai nangni shakamat nagam ta ka bhaga myak what island ba itai negative thought in wrong jum phat jingi kan pendu ya ka circle bol away nangne shakamat bu ka positive minded bangin trai da ka jingkluj mensiam bangin trai ka jing jinsor mensiam bangin trai ka jing bangin trai da ka jing bro mar kalyang lalu don gono ka jing kala paradokon yakran pelong meeting ya pergi kamu 2% pak sekretari unbiang nadong sedong Andai lengba kajing yatre ne shikmat lalu presiden sekretari bakala kit khot kila bani pergi kamdai begini kan syasbulok ngimdai bani kan chalti singkin rikran hapo ing hapo sam jong Karibayut Federation daga bangin yakado daga bangin pergi daga bang kumong mene ai ba kajimut bukat jong jumpi kanlong positive minded always be positive kata kadai bang kwa kumbui ni kit khot jong kaseng Karibayut Federation te tangini kintin ai mensi mi kit khot khamta mi genoelam ba lamprang rempe ba edmon marbanyang ba kumju boro kit khot ke badan hapo ka boy rembong circle te kai gamang kwa ban ai kuble ka ni jarmet ka pemerintah kuble yi ki riurang ba ki riutumban hapo snong po thau kuble ya ki badan hapo den jingduna kit khot mat kamut bangyong bangi ben kamdon kono godon jingmut sniun rai kejingi ngikwa banyak don lang hakani ke janmet ke pemerintah ban priang ya kata kejingwalong bri kunjung play berkumju ya usnam ubat mai banyele keben batpi kiriwang ba batpi ki betuna khotmat apo snong pothau kuble shiboni pi baro uble gurku na kabunta haswa jong ka ne ka Christmas ka bangin sayo priang stang kato ganesni boleh ulang merengkat hadiing kisah dijumpi unai ke jingka pun hapren jumpi we bat unai ye piru ya kamet ke masyat ke penjakrak ke bangin la banyak genduk banyak jawan dan kandon ke jingshan habagi teman kirurang ba kibalasan kibalahe karta kini don merengkat bangi hasnong atau ya ke bangin yo banyak keren banyak kumpajuk ti nakapor sekapor dengan dupun tim ngai kublei di yapi baro bau blei ulong rengkat pangi hakane ke Christmas ulong rengkat bapi we ba unai yengi kemet ke pokok kia unai ke jingka pun ngapok ying disem kijungi ba ke kemet sem bau ne usam tumai ba nyit sayo ulong ubadap kerahai haji ying disem kijungi